Paralog bait sa session pat ni pedyang sobhaya fi siya kanika channel jong kanika 24/7 house of prayer for all people ne ka ying jong ka jing duai te kanika por ni don ka jing ye kren hang ni rengkat bat I pastor Sean Borlando kumbang juyale man ka por lengba kanika jing kren ka jongi te pastor ngapiang sobhaya pi sai sien pat sia kani ke jing kren ka jongi te hagani ka por ni don ka jing kren kibriu jong ublai kum kinong sensyar ne kinong sensyar hagaju kapor kum kibriu jong ublai te ngakwa ban pen I khendiat naga tien ka job lai habangi pek yiki ki ba ka bible ka yathu ngiu I bakidon shibun ki nuksa hagajeng ya dei jong ki syakri ki jong blai kum ki nong sensyar nangta kum ki nong sensyar kum ki syakri ki jong blai te paso ngakwa ya kaban ya kran bat pi bat ban keliru na pi hagajeng syam jong pi yo I kum no haba ki deiru kum ki pastor lane kum ki nong yalap henry hagaju ka porpat ki dei ki nong sensyar te phiu I kum no kat kum ka jing I jong pi naga bible hot te kublai subone ka ni ka jingli te ladangi page naga bible na du ka ba sedang jong ka tin jong blai ka ma sisen mo ni ju kren man ka por ba blai la thau yu breu ban sinchar ka ta ga ka ba blai lo ai ka ya ka bor yu breu te ai ngo yu blai ladangi page kham tam ga ni ka testament ka barim ni I ba bon ki breu jong blai ki badai ki nong sunchar ki nong yalam bat ki long ru ki breu jong blai ha ga ju ka por ki ba doai so blai ni la ban I sibo ni ka ni da ka ba suk ngalaban ong nuksa ko mu us im debit to day way ba udai u breu jong blai udai u prophet udai nu thulpa udai ru usim udai nu yalam bat kum ta haba kum kini ki briu ki sinsyar ye ga jaj ben reu kum bangi kren na kapor se kapor ba kawan ra wat ye ga jing suk ga jing kemen tingi aingu ba ka bible ha ga jing sisa larangi nang bat pendon kam ya kata ke ka bau blai lo ai ngi kalong ba ka jing ker khu te wat laban ong ka kam sinsyar khadar kumbang ile kren jisen mo kam sinsyar khadar ne ka no ka ba ublai lo ai ngi kalong ka ba kodor la dangi nang ban penon kam ngalaban ong la do briu jong blai udai ru nong sinsyar laneng laban ong wat ban long urang ba chnong ru ban yalam ki briu mo chau trai mo kalong ka kabu de kum ong mo pastor ni ju ong ka tin jong blai mo la tho ba dakanu kalat dakanu kalat ni la ban yalap yo jisu la kadai haki sinong la kadai haka sinchar khadar kumbang insa mong se kren ni kini inong sisar ki bang ila ban inuksa wat hang ne jela jongi lanang ila ban petru na ka bible ndai swa bang ya kren nga kwa on puli swai kane kasam ka balai phulai ka khat ngia puli ka ba khat ar ko ong kumne suk kata ka jaj ban riu ka bau trai ulong ublei jongka kanu ka jaj ban riu lada utrai ulayo ia kata ka jaj ben riu ban long ka jong u kamut kata ka jaj ben riu kolong ka basuk ka ba kamen nang ta bat kita ki briu ki bala jet ban long ka jing yo kenti jong u pi ki briu bro ka pathai ki de ki jong blai ki jing yo kenti jong u te ka don kam padai ki briu bakin nge che u pi ken pendem ho u na maru blai doi ba khli tam te kum chu lada ki nong sinsyar bat ki briu ru hakanu kunu ka ki IT so blai ki pendem ho blai ki IT so blai ya ka sinchar khala de ga jing kanu ko banta ka ba ki le kamot katakan long sisa ka jing ker khu pat ka jing suk ka jing to ku blai suwan pastor ke ka ba pilapen I te ngaro ngadon ya ka ban ya thu mo ha ga ni ka por ke ka ba nga syam na ga tien ka job lai te kumbang yo I mo kanu ko long ga jing benut ha ga ba ki briu ka job lai ki ba dei ki pastor ni ki rangba abalang la ni ki nong yalap haba ki sensyari karibat haba ki klat no ma ki kalong ka jing benut ka jing pangnut la banong
ya ga jaj ben riu kum bang i kum yo Dr. Ricky mo bolalong u member trong ka parliament lani u MP bang i khot lang kot mo ngiu i bang apet tang i kini ki baong kita ki jing tho solam ni ki condolence messages lani kita ki kubor solam kan no ki pangnut ki briu namar ki kemen palat nang ta bang i pe kan uksa hagan ni kari jongi kum u pastor Joy lamanong Reverend JJM Nichols Roy kabang yu i ba wat kat ya ka constitution jong kani kari India ru uyo bandon benta kumangi uyo ya kaman wanra ka jengker khu ya gani ka bakhot ka sexual tenang ta susuru kalong ka jengker khu ya ni ka jela ka jongi tu ka por te kumangi tip naki kubor ba hak tu ka por le uni pastor mo bangi khot u pastor Joy ki muslim kilamut ban kwa ban sim wa dia ni ka jela ka jongi ru khamtam ha bagani ka Bangladesh kamut ban yo ya gani nrei lengma jong ipat ngila yo laga jong ka jela hadu ka ni ka por lengba ka jeng trei sitom tenang tang yu iru mo labanong hak tu ki por kimi susu ter kum HS selaru kalong ka jeng kerku ka jeng sya hoi ki briu ki labani i ki jeng duna jong ki rekom trekam nrei kawai kalong ka bangayu i kalong kum baga tien ka jom lai ka ong hang ni hagani ka proverb ka ba ar khandai ka dekat ka ba ar ka ong habau bahok udon hakabor sensia when the righteous is in authority habau bahok udon hakabor kibriu kisat kemen rei habau boman sensia kibriu kelan yar lan ki ut kiam tikani kalong ka jing sisa ka ba krau kai ka ba ngangayu i kalong ba lada kibriu ke jong blai kuma phila ong kiyo ya ka ban don hakabor ban sensyar ban pek ya gari kuma pelajar kerteng kirang ba snong ningala manong ki MDC ki MLA ki MP lani ki president ngala manong kuma galong hakapor ka ba mensua kuma pelajar kerteng haka Old Testament hakapor kitu kinong bisyar le mong ni pek ya ka Bible na kitab nong bisyar kinong ya thul pa jong blai kilong kinong sensyar te kai ka mangi kalong bakari kadap de ka jing suk de ka jing kemen kaya da kadon ka jeng yada na kiriu baman kiba mud ban pensniu penjot lang baga bor yang syaitan teto pasor te pidon ayu ban ong susu na kaliang jong pi te na kaliang jong a hoi na do ngrang khna mo ngam yo isu ite bong ba Joy hoi ki khot ba Joy ba i jongi to por ya thu khana bha ba udai briu unong yalap ubau blai pendon kam bha ipai je thu ba nga perkhat sepang utau briu jong blai ngada kwa ban yo i wat langam yo i ndai ngadon kata ka jisu i chigini ki briu jong blai ki bala ban wanra ye ka jingkala la ka dei la ka gospel la ka dei ka senchar khada ngadon ka jisu i te pipen kan mau kani ka por ye kini ki ba laban ong wat mangaru ngalayo ban ya ya mo ko iba ba deng ngiong badeng sila siwang kumda te la yo ban yaj bahabat i bakum no cisa ublay la ai i ban yalap i ka gospel kumju ban ai ya kata ka jing sekri ya ka jaj benriu kade tikum ta ka don sya ka donut ngalaman ong kuma piong mantaba kidan se ki bantaba kibriu kila ban yu i ka jing telot kum jing duna kum kibriu ni don be manoro i kata don weru bajanai tangba habang alayaj bat i labun snem ngalap ya kani kawai na i ngayo sibun ngayo sibun ki ji kai na ka kchin jong blai ka ba kata ka jing pen pau ka revelation ka jing pen chai na ka kchin jong blai kalong sya ka ba bada sunghun sya bat nang tas ka weru idon ni ka jing ai tilut wat ban mo ngalaban ong ka senchar kadar i trei sitom ba nak ta ka tau ki briu ki i ba te kum kini ki briu pipen kan mau kalong kapen ngan ong kum no kapen kapen lung ye ka mensim jong aru aba kumba piong mene bat i Dr. Ricky Eja singkon mo te habang ilai jak tu singi se kajing late on tap ye mo kade te ngilai yang tu habang asyong tu ngam sngau dei ka kata ka bon ong kajing te briu ne jing yak briu ngasgau man kalong kum kajing sing kade
Barang tu kila ai ke jingkren ke per mo. Ngas ngachong tu ngakan mau pun mani ka tu ka Mekhalaya revival. Ngakan mau mani ka tu. Namaringi ngalek je ka toru nang tangi lek je tu ka singi bawon tep kum toru. Ka penlong ye ka mensim jo ngabangan ong kum no ka kalong revive mo kalong kiim kalong kum ka revival ka pen kemen ye nga bangan nang doai susu ikini kinong sensar ban doai susu mo bakari jongi te ngayo iya tu singi mo hadu mentaru ngayo iba ka jela jongi laban ong kari kasi jantie be i jongi ngiyo iba ladagi mi kum kini gibreu kalong saka jing kadon ka kalawai ka jingkermen tena kata-kata sngo na kali jonga ngalaban ong ba ngihaban doai ba mo bakinang mi susu kum kini gibreu kibale se ngangan nam laban jerlut dai piru laban jer pastor teng sukmen ban ikum ne kani kedai syaka papen kemen nga namar mensuang ala parkhat ala de mong ong trai dala lalong pastor komot dai su ban kta mo ye ke bi dai jong ka perthai ala parkhat ta re hadin nang ala yo ye kini gibriu kiba long kum tu kiba sim ka kam kum kinang secara ber kum ju kidi gibriu jong blai kalong man ngalaman ong ka double blessing kalong man ka jingker ku arsha te pastor to kadai pastor kata ka ba phi kren ngakan mau ye lede namar kitu ki por ngalalong ru urang ba jong ni ki kesu ak por mangadang pule kham tam ki por ngawan na po West Castle tengah kan mau don we deputy commissioner u bakerting u Liu Khan te hage juga poru dei pastor hage juga poru dei ru deputy commissioner te kala long ka jingker khu ka ba crowd du kata ye ki babun ki breu kamdon ka jing bam sap kamdon ka jing yato ka jing syukur labanong hager kom tri jam badi ki bale kom taru kalong ka jing sitom ka jing ma ka crowd badon kum ki breu ki ba shisha te kum mangilapan kan mau ka probab mentan tega dei ke ba shisha muna ba gibriu ke ba hok gibriu ke jong blai ke sensyar haba ki le ye ke ba dei kalong ka jing kemen yo pai ba ten re ba gibriu ke ba mo da ka burom ngahaban kren ki ba tu ki ba thok ki ba syukur ki ba khwan men toy sala dei simet kalong sya ka jing ut ka jing yam ka jing len yar jong ki pai ba hagari te kalong ka ba shisha te ke i ka ba ngiyo i mo ban kren biang sai sin kumu doktor A.J. Singkon mo ngayo isya udai ubriu bastangat hadu kata-kata kumangipet tang degree gijong i hadu kato idan tenang hadin kato lalong kum MP ro kato gijong long saurit ka jong i kalong kum ju bai teker kom trekam jong i kibriu wat kini ba sensaro nga ong mo ki habani ro giong ba udai utau briu ba shifting yo blai wat nu speaker jong kami kalayar abang pai ka tu ka jengkren po assembly uhabanong ba I know he is a God fearing man udai ubriu ba shifting yo blai te kamut kalong ka jengker khusya ya kari kabang ayo i ba ilek keleng ban ai ka Bible study ne ka jing hikai ye ka tien ka job blai shani shatai kibriu kya kamen kya sop teka tu kalong ka pensya ka mabilaong abang ilek ye ka jing on tap ka wakadu i ayu isya bakan no ki pajba haba na du na stasya border Bangladesh jong ka jante helsru ngayu i kibriu kia poi na stasya west na keleng saudong jong kani ka rilum ka jongi te kani ka pensya ba katkum ka Bible ba kalong ka ba haba ki briu jong blai ki syakri ki jong blai ki yo ek ban syong haga suki sensyar haga bor sensyar ban ngida don kamru kum yakini ki briu ba ki dei ban syong haga bor sensyar haba ngi pet nuk saru naga jinga dei ka Bible ngapet ye gani ka kitab Daniel ko mangi pulin naga ni ka lanong ka ba ar hadu ka ban riu ngi iba uniu Daniel ru ulalong tau gobernur ne lamanong u chief governor lane utau u prime minister jong ki babun ki minister hagatu ka por jong nadu ka por Nebuchadnezzar tewat ka por ka jong u Darius hadu ka por jong tu Cyrus im jong kanika Persia ba kalalong menta ka Iran hadu ba kalong cinger khu ye ki pajba bat ki tu im ki ba dei ki nong mani blai thauro
naga jing don kum kini gibri ku jomblei mo ku mangi yui u Daniel, Shadrach, u Meshach, u Abednego, u iem u pen menawang manum no kren ben yo blei ba im jong kini namar ma u dei blei ba shisha blei ba im ya kita de ban ot lang khot lang khai te ka baso tanat ban airo kan uksa mo ku mangi i naga kitab Genesis naga ni kala nong ka basau puwe mangi pule ya gane ngio i ga jing im jong Joseph hi wat la dang nang kong ula sya kenok ben sya tep patok wat apdeng ki para la jong ru ula jan sya penya rei u blei ba u ra yo u kumangi i ka to ga sau pue ka khot ka ba sau pulai sau sau haba u deiru u nong ya thul pa u neu Joseph kun jong Jacob u pharo ba u la yo i ba la la ban batai da ka bor jong mun sim ko uang mano bala ban don u mun sim jong blei kum ba don u ni tela pelaj na katu kanem sniu na katu nyau snem ki snem ki ba sniu da wa lum kan ton ya ka jing bam jing di ki keu ki bam ki di bala pelaj ya ki milian ki briu ngala ban ong te kalong ka jingkar khu haba ki don ki briu ki joblei ki balong hakani ka benta to ngakwa ya ka ban yo shu sana pi pastor te pidon ayu shu ya ka ban ya kren shu halor kan ka benta tok kinyat na ka Bible mo ngapai je gini ke jing sinsar menchua bagi ong sinsar sim na ka Bible mo tagrau song ka kitab ki sim bon gini ki balatho ang tu te ka kini ka judgment riu ka history ka jong ka judgment riu Israel kalong ba hakapor baki mi kinong sinsar ki bahok ka judgment riu ka kiu hakapor baki mi kinong sinsar ki bale boman ki baklet yu blai ki bale boman kata jot sisa ka judgment riu Israel Hagin siya ublay don ka jing tumu ka bakraw ya ka judgment riu Israel bakan long kata ka hima jong ki lengdo kisim den rei namar ba kidon kinong sunsar ki bale boman bat kumta ka hirdor ka judgment riu Israel te kumta ngalaban ong kalong kumta hi wat hakini kisi ki bamantaro namar kum ong ublay uday ju ublay day ma uhi balong sim kisim utray kitray ba sunsar hadu menta day ma uba thung inong sunsar day ma uba weng yeki te na kata kadaw baling ong kadon ka jingkermen yekni ka ri jongi namar dang don ki sagri jong play ki pastor don ki ba dwai ki ba saj ngai ngu yu play mo badang don kinong sunsar ki ba i ban puli ka kitinu play ru maka kitin jong play kalong ka bor hang ne kiniat in pai ka kitinu play spang une hemaya mo une hemaya ru dei wei ngala manong pi kuma pila kedau mene pili atu mene bau une hemaya dei governor mo dengan puli hang ne sepang kanika ka jing im kiniat hakabaya dei bat Nehemia mo an pej kiniat na kitab Nehemia kalau nombor pra kadi khot ka ba kendai lo bat Nehemia ubalalong utir syata kani penon kam da kitin Hebrew tir syata badu Esra lengdo ladangi pej hang ne ka kitin tir syata kamot ladangi pej haka khasi ngala banong paring ong governor laong hangne Nehemia kan ka por haba uan ra biang ya kan ka jing pen kiim pat ya ka judgment di Israel ule kumno laong ne upule ke kitab ka hukum kum ka kitin jong blai pule se gibreu ha to ka madan hang tu ka ki kum gari bai ba te ha bola pule ya ka kitin jong blai ba kumno bangila klet iki hukum blai kumno ngila le klet yo blai bat kalak ta iki breu bat kum ta ki breu laong ba amen nama kilas ngudai nama amen kemut ai makan long kum ta de hang ne ka pustana kelong ba une Nehemia kene ka por ulong governor ulong ru breu jong blai uba don lang bat Esra lengdo sekri jong blai ya lang to kalong kumka ngalapan ong ka tim senon kajingnya trailang kajingnya trailang kinong sucar kajingnya trailang ki briu jong play ya kapan kumno ban dei ya ka ri ber ka judgment deu te lawan ka khubor ong kumno hang ne kene tin jong play bat ki lebi ki bahi kayo pajba bat ki la ong pajba baro kani kalong ka sngi ba kentang yo try blay jong pi kinong sucar Nehemia ki dong lang to kong kani ka sngi kalong ka ba kentang abana dei ba baro ngilaman ong ngin sakri yo blay kumta ese
kumut kan long sia ka jingker ku ong kum no blai wan ngeu si lam ne yam namaru paj ba ulayam kiam blai ngalaman ong kiam baki kemen Kadai. kiam baki kemen namar ka daw kolong bak ka jaj benriu kala ki imbiang Hoi. ka jing sinsar kadar kala imbiang ka jing long mensim nama katkum ka bible adang ipej kani ka sinsar kadar bat kani ka jing long mensim kaya yaj langkum tu Kadai. haba ka sinsar kadar ka bej ka hok kani ka jinglong mensim ru ka kiu kalong kum baka pen ki im ya ka jaj benriu bro kowe Kadai. ti kani kalong ka badon kam hangalaban ong laki de kinong sunsar ne de ki sekriu blai ni ki bangek ki de ban doai ka jing doai ka bajur kanang banwan ra sobo jisun wan ngalaban ong baka ne ka ri khasi chungi kanong chicha ka ri ngalaban ong kum ong blai mo baka ri ka batuj da ka dot ka ngap ka ri kanan ki babon ki ong e kari khasi jongi ong kari kanan ai bakal longkum ta ngin nem pej pelok ngin nem pej ya ka jing sneu ngin nem pej tan tang e ka ba sneu ngi pej ya ka ba pha ngire bandon ka jing kermen la ngi pej kat kum ka ni ka bible ngi yo i hang ni bala ngi phai si sia so blai la ki nong char ki phai so blai ki paj ba bro ki phai so blai ki yat ja ki start mo hang tang sei i ka jing ker ku to ko blai sibon pastor ka ka ba phila pen i te ka ni ka long ka jing sisa kuma phila pen i hang ni te ka i ba ka bible ka kershan ya gibriu ki ba shepting yo blai ngango yo blai kuma phila kedau menero ha ka jing yo i jongaro nga i ba kadang don jing kermen ni ka ni ka riga jongi lada ki paj ba ro ki bot ya ka hok te nang ta dang don ru ki MLA ngalawanong la ni ki MDC la ni ki rangba asnong ki ba shepting yo blai te ka bible kumbangi i ka ni ka proverb ka ba khat sau ka khot ka ba lai pu sau kong ka hok ka kentiu ye ka jaj benri Henry ka pop puan ra ye ka jing jot bat ka jing ja burong te kata ka dei ka ba shisha ke ha ka jing yo i ka jongaro ba phi ha ka jing kwa ka jong ublei ha ka jing shisha kumba ula ai nuksa da ka ba ujiet ye ni ka jaj benri Israel ngi ba kumangi pule mong kumangi laong na kitab nong bisyar na puleng to hadu ko to kapor jong Samuel nong ya thu lepa ngi ba ubu bet da ki noi thul pa na ni da ki briu ko jong blai ya ka ban sensyar ya gari bat kari sisa kabut ya ka hok tena daw ka jing jot kuma pilaya thu mene mo balik tu briu ki yam namar hagapor lami ti nong sensyar ki ba boman ki ba syukor ki ba bamsap kiba pensniu yo pajba lawan kinong hier thamala ring mrau ki la penjot thiau ya gari baro kawe bat kuma phila pen i unne maya mauro jing sia la dei mrau ha ka ying jong tu Artaxerxes sim ha ka to kapor jong tu kimit ki Persia te Henry ulapan kan mau ya ka tien ka job lai te ha ka di kapor ni ai ngo yo lai ni don ya ka ban ya kren jinga dei kini ki beri jong lai aban dala job mo kirang ba snong ni ki MDC ki MLA ki ba riu blai ki ba shep tieng yo blai kani ka ri ka jongi ka ngej ba kana long sya kata ka ri jong ka dut bat kangap ban yo ya ka ban ya di singyam ban ya bam singyam anom don kata ka kerdu kam kerdu jam anom don kata ka jalan yar jong ki kun samla ki la nang ki la start te ka bible mo kumangi i hang niro ag kitab jing pan pau ka ni ka lanong ka ban kong khot ban riu ka ong ba la penlong yangi kita kisim bat ke lendo na ka ban ta ka burom jo blai te nganga nget ya ka ni ba shwa bagani ka ri ga jongi kan poi se ka jing jot u blai un le isen e kin mi kinong sansyar ka ba riu blai kin mi kinong sansyar ngalawanong la de ki pastoru lani la da ki dei kinong ya lapru ki ban longsha kanuksa ko bah ya gibriu baro to paso ngan kwa ngakwa i ka ban yo sngaw biang sanapi pidon ayu shushu ya ka ban kren ne ka jing ya dei kinong sensyar kum gibriu jongblei lani gibriu jongblei kum kinong sensyar tongan beteng ya gani ka bang puli menena kitab Nehemia ngan puli ke to khindiat te kani ke de jing ya kren mo bang ya kren bang i klem plan ngi suyala sha be te jing la mo mensim na tinu blai ngi simne te kani ke khot ka ba si pho hang ne ong si su kum no
Dakum tahu lah ong haki kilek to bam ya kaba kleng di ya kaba tiang bat pha ya bentau tahu bom syam la kreye namar kani ka sngi kalong kaba kentang hau trai jongi lemne wat sngusi namar ka jingkemen utrai kalong kabor jong pi ngalapan ong ka jing du no jongi doktor Ricky AJ Sengkon kalak penong ya babon mo kum gibreu ngimla klenda so benut ngalapan ong ni so benut mo ka donut ka ring ai ngo ngech kem bat ngin penlong ru jing duai mo ba kum mala ong neu breu jong bleu ne hemaya wong ba phim dei su ban khuslai ne snusi wong to bam ya ka bakhleng ngirung inget skem balada ki breu kinang sensar boro ki breu hakni ka jala jongi kin pai sisa so blai ngin yo bam sisa ya ka bakhleng ngin yo bam sha ya ka tiang namar ka ne ka sngi ka long ka kentang hau trai ai ba ka jing im di ka sngi man ka sngi dei tang bong sonde mo dei tang bong sonde man ka sngi ni pen kentang ya le dei so trai bat habang ila le kumta ong ne wat si lemne wat yam namar ka jing kemen jong trai long kabor yangi ada ngila penso bhayo blai mo pastor ngila yaro be jo blai hakano ko bentangi dua jo blai ni IT jo blai yat kat kum kani ka kitin ki jong blai laban ngi yat be sinchar khadar kalong be kat kum ka kitin blai hang tang in sayo bam ya ka ba kleng in sayo bam ya ka ba tiang bat ngin sayo ro ya ka bor namar habang ile kum ta ublai kumen haba ublai kumen kemut kalong ka jing kemen yangi takra kum ong menemo kan ma ong laman ong tu ngan chujel se kum wei na prengki mai shopping jongi mo toru dei wei briu kan ma ba udai atat teman besan na briu jong blai bi te sibun na iru ngayo ke ji kai sibun na ten jong blai ting ai ngu yo blai ba kane ka ri khasi jongi ba ublai sei chi sei na ka por kade kadon kadak hangne kalong ba ublai udang i tengang nge ki si ke ban wan ru kanang khampa su larangi penlong sisa ka jing duai nga IT to ku blai sibun pasa kade kata ha ka jing ya kendu jongaru mo kuma pi jer kerteng namta ima hoping te ngam suang judei nong ra plai i kam tama bangile ki jinga seng bahe tenga yu i kadai ka basisha uba perkhat betang kumno ya ka babha ya ka hok te ka tang kadai ka basisha kuma pilaong te kuman ban biang ngo ka ba ngidas ngau du sisha ngidas so benut sha kumba hagijinga dei ba u doktor AJ Sengkon mo te ngio i ka ni ka wei ka long ba wat kini ki ba kibriu ki ba labanong kibangam poi perhat Henry kidak kaang hau blai yong a blai me blai ba sha ngai i kata ha ka YouTube me blai ba sha blai me simno ngim pat kwa ba men sim yo new brio tevi kata ka de ga ba shisha kumba ka Bible kala ya thu yangi ba haba kiriu hok kiriu ba kibriu ki badon ka jingkit kli ka responsibility na kamanta ya laga jong ka jing im ya ka jaj penriu ya ka ribro ka we kalong shisha ka jing benut haba ki leit no klampa de ka por te kani kalong ka e ka ba ngiru kum ki syakri ka job lai ni tuai bat ni sokia ba ublai shisha kumba ula ong kumba pila yai pen kan mau na galiang jopi ba mau uba penyeng mau uba simno tenganget ba ublai utip iki baro namar ki baro ki don ka ketiga jo ublai ya ka bangi ki briu ngimla le te hagani ka por shwa bangin sange no ya kanika jing ya kren ga jongi pastor na kwa ya gaban ailat biang ya pi don ayu ya gaban keren na kamanta kari ba ka judgment riu haga jing ya dei kinong sensyar kum kibriu blai kibriu jong blai kum kinong sensyar shwa bangin sange hagani ka por te shwa ban kren ngan pulis wa ganika ka city ka panengkong u apostol Paul sia Timothy
kalau nong kaba ar kaba ngi sutnat bag ya kani Hot. ngakan mau mensha habarik mungi adwai kat no snem ngi pule man ke step ya kani habangi leg bandwai Hot, ban pen kan mau ya kani Iba sela iju pulih bahaya kan ni kan ma. aku boleh sebut Hot. te kani ke city kaba ningkong Timothy kalau nong kaba ar Tenga kentu nengkong namar kataban penlong kijing kerpat, kijing duai, kijing yasat, kijing aingu na kabanta kibriu baro. Kada khot kapan nengkong kong ngin duai ngin yasat na kabanta kibriu baro. Kadai. Kani ke kentup ya kibriu baro lagi deki baduk barus pa ba nong kendong nong sor balong kumno duai ya ki. Nang ta kada khot kaba ar pada ong na kabanta kis imbat ki bakrau bat tri baro bangin yo im kajing im ka basuk bat bajar jar ha kajing reublai bat kajing sida baro ani ka basuk komen kani bangin dai ban doai kis im mod balak banong kum nong susar ki minister mo kum ta teter ti ngi haban penlong kajing doai ngalaban ong man kasngi Dai pan doai tang sin stayau lane balajan election mo ide ban doai man kapor ban IT so blai namar ma u dai ba khli du la ong hang ni ba ka de khat ka ba lai ong kani kalong ka ba bha bi wat ka ktinu blai ko ong habangi doai ki nong sansar habangi doai ki briu baro kani kalong ka ba bha bat ka ba piang hun hakmat u blai unong pen im jongi long u blai ru piang ya kani ublai tingim dei ban sung thu bakla sidon ki breu teng tang ban long rang ba sinong ru la shifting no mo te kam dei ban long kum ta la da phi le kano phi kam sansar phi le kano ro aba phi le an ta ka burom jong blai ai kan teng shine ka burom jong blai kata ka dei ko mangi kwa long nei khot ka ba sau uba mon baki breu boro kinyo like im bat bakin poi sya ka jing tip ia gajing sisa ublai ukwa palat baki breu borok kinyo like im kinam lek surujok tagadau ngada karpat ikinong sisar sinong kirang ba sinong ki MDC ki MLA ki MP le baro kinong sisar bangin ya trailang ya kani bangin ya lap ya ketino blai ko melong tu Dr. Ricky Eje Singkot na po parliament lu kren be jak ketin jong blai kadai katu gede ka papun kemen yang tingi haban le kani khnang ba ka burom jong blai ka kam jong blai kan pendep bat ka jingger khu kan dawan kan the kan silai ya kani ka ri jongi hadu bangin das nguhun nglawan ong sakum ka kari Amerika mo kari Amerika hot ki don hi kita kijing boman mlalat hire kata kan badang don na pertai ri kari Amerika kari kari ka bakhli ngalap dong ka super power mo ka pertai nama ka daw kolong ba baki bun ki breu jong blai nang ta wat presiden mo a penlong ka jing doai te kum ta ter bat ublai kur khuru ye kene kari tingange kiwe kiri ngalapan ong mangiru ladang ile e kene ngi but e ne ka ktino blai ngi le e ne ka ktino blai hang tang so ye ye ka jingkar khu ka jingkala ngange cheki sngi ki banwan mo bangin sayo kene ka by election mo neng sya doai ba ublai unda kerku sisa batkin mi isekti ki bri kunong sinsar panwanra ye ka jing suk jing kemen ye ka ri ber ka jai baro to ko blai shibun pasa te perlok ba iet ka ba jupet lang ba kani ka channel nga ai ko blai ye phi hagani ka por bat kum mangile yo sngau kani ka jing ekran to ngin doai bagi bri ka ba sisa ki bri ka ba shepting yo blai ki bri ka ba hok kibriu ki badon kan jikit kli na kabanta jong ka jing im jong kari jong ka jat ben riu bat na kabanta ka brom jong blai kin yai mi ha kan ka ri ka jongi bat kan long ru ka jing bha ka jing ker khu na kabanta jongi baro te ha kan ka por shwaba ngin sange ngi khot so bha ya phiru ba kani ka jaka kuma pitip kade ga jaka jong ka jing duai na kabanta ki briu baro ngidon ka jing syakri yang ni ar pho sau kanta ye kaban duai ye ki jing don kam jong ki briu baro ye kaban duai ki ba pang ka stomru ye kaban duai ru ye kino ki jing don kam te phila ban wan hagani ka jaka u blaim ker khu ye phi un ya lam ye phi but hagani ka por te pasa na IT ye phi ba
pila ban duai lada don mano ru hagni kapor ki ba don kam iga jing duai ru ITP pila ban duai ngan ya snok lang rangkat bapi duai to duai kin kapor ngai ngo yeme ablei hakakerteng ko jong Jesus Christ bolong nong pen em jongi ngai ngo yeme ko pa kan kapor ngi la yo ban ya kren ya kan ka banta ko try baki briu ki jong me ki bolong ki nong sanchar bat kumju try ki bolong ki shakri jong me ko pa ya ka ba menang sei susu hakane ka ri khasi ba janji hakane ka jala ka jongi ban yo I ka buram ka jong me ko pa ngi da duai ya baro ki ba pech hakane ka por ngi duai ye ki ying ki sem ki ba pang ki ba sitom baro ki ba don kam ye ki jing don kam jong ki ka ba me tip khamba iwei pa iwei ko pa ngada bless no iwei pa iwei ka por ko pa ai ngo ya ka tin de mengi ai ka buram cheme try tap te ka snam de iwei pa iwei bangai ko pa omun sim khu nang yo ban hi kai ban ya lam ko pa bangi la ban le ka mon ka jeme try ngada dua ya baro kinong sinchar try kin yo si cha ban so tho ban yo I bat ban tip ba ma me melong play ba kli du tam o trying ai ngo ka jing suk jeme kan long se iwei pa iwei ki bi yo I bat bi yo ngeu hakakerteng ko jong Jisu ngi duai amen amen te kublai shibon ngin sia syampat hagawei pat ka jing ya kren kublai shibon blain ker ku ye pi baro